Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Palat Chispa angot ki Samla na keleng ki jaka ki Ïathir bon sien ha ki rensan social media Halor ke Pule puthi ha kan no phai singi jo ka ar pesan tarik unai tung araja arpun rio kilami kum balai pen bek ha khandai lat Shillong ban pen long ka jing yakhi kum kadak ka jing kersan ye ka jing yakhi ki Samla Pule ha Delhi kene jing wan yakhi jongki ka long ru ha kapor ba ka jing kran ki noi lam ka BJP bat ka sarkar India kadang ya ha Delhi ya ka bakham hadian ka sarkar India kala pedang ye ki mat jing dawa nalor ki jing I no kam menteri ka tanat Pule udhar mendra pradhan kini ki Samla ki jekran Halor ke jing long jing man kabla mi ha kini ki sngi hapo kari India khamtam Halor ke jing dko agar kompon yat ye ki examen baper kabla penlong ya bon got ki Samla bandu jing kerman padan ru ki balai shem ya ke jing im kini ki Samla ha ke jing lam ka Samla anu bat ka Samla virya ki la penlong ye ke jing ki bajai jai ha khandai lat hakmat ka assembly berim ki Samla ki la ra ye ki plakat ban penram ye ke sarkar BJP ke basen syar ye kari Halor ke jing keno bakar kompon yat ye ki examen kala dko bat pen paru ik jing kersan ye ke jing ki ke bala yat ha jantar mantar New Delhi ha ke jing lam jongko cockroach Janata Party Habai jing kran ke Samla dolti barisha nongbri kala ong bak jing tmu jong ke jing ki ka long ban pen ngau sya ke sarkar bak dei ban shim ye jing kit khle par ban a jing rap ye ki long yeng jong ki tu ki Samla ki bala do no ela ke jing im namar ke jing dko ha ka kompon yat ye ki examen ya kanya ka jing lam chini kadai na you anu pedifria Meghalaya ya lam show ya kanya tinya poi haka you organization ka tinya poi ya le ya kanya da ka online platform tinya poi ya kanya ka kanya tu namar bang ong ba kalong injustice hai ki khna bang ki shale kumne mo ye ni kwa ha ba ni kwa ya ka accountability balong ni ki khna ki tu bala dem khat ki ko tong kin ya you kan kin ya rap ki government ya ki kan kim dei ban ignore ya ki kim dei ban de Shillong Mail ya kato ngasong si jur na marpa karukum tweet maki ya ki khna or baki ya le protest kala long la le shaba palat na marpa mano ba kadi ka peaceful protest ki dei ban le ada ka jingburam kan dei kan ban le ada ka lathi charge ne kawang da ka bomba ban ya me ki ne le da ka spray umi dei kan ban le to ki haba ka dei ka peaceful protest ki dei bit ban buram ki khna kim dei da ban yu kan kadai ba yu kadai away ban main ha kim dei ban ignore ya ka accountability ba ki kwa kim dei ban you ban show ai ki khna ha ba ki khna ki dei ka future this is very important to remember that we cannot ignore this even the government should not ignore this even though Dharmendra Pradhan have already resigned we the students we want accountability for all the students that have already lost their life and all thank you ni kwa tahi ni kwa improve pensyong hakane ka education pensyong da uba khamha undai uba ignore ki khna ki ba yulong gum Dharmendra Pradhan ulan de Shillong Mail namar ba ulan haya ka education ya ka igay it's very important for us ba ni kwa ya uba le ya ka education ba le khamha ben haya ka yu kim dei ben ignore namar ba ngim kwa shu ben do sa kano ngot ki ya ka jingim jong bitang namar ba kim la ben change ya ka education ka yu ka company ya ne ha India jing Kadban nak aliang uwe rang ba belawan ban ai jing kersa ni kini jing ki ulok no ba jing lai tu jong jing kli examen kam ju ja haki sarkar ba menswa nrei kal jor ba haki ni ki post number let no hapo ka jing sensyar jong ka BJP ulang ru ba jel la bat ka ri ki don kam ya ka sarkar ka ba sensyar klam pe chiliang bat ka ba buram ya ka ri ti sensyar pat ba ulok no ba sarkar BJP ka ba menta kala le persya wat ya ka constitution jong ka ri India pa ula dawa ba ka dei ban shim ya ka jingket khli Halor kini ki jingja Kena empat buja, memiliki kami tangkap over 150 times. Paper leaks happen in 10 years during BJP communal regime. Kita marba habu kumba arfuingut kini tidak commit suicide. Karena mereka dibuja. Government kalau adaman. Hadu pandai ki hadu kan ni Shillong skila kelamat
buon India rasa bom rasa tiap bikin up buon lalu critical kani government kani India ni government regime Moscow BJP Moscow we need regular government in India. India is a multiracial country. India is multiracial. We communal regime is wrong in India. Nama kata ngau sini, kani kaji siar kani ka India, kani balik communal regime Moscow food. We don't need like this. We need a circular government. Jadi kalau kerja ni, kan kalau kalian lihat tanggi, sebuah India, sebuah pakai berkuat, kemar lihat pelat. Waktu itu kita bom, kita tiap, kita Samla apa, jantan taru, kemudian kita RSS guns kono itu, RSS guns. Kata Indonesia, tangkat tahi, kualan next ino, kualan share, walang segula. Kani communal government Moscow, BJP Moscow. Kami session yang I support, kami pura full support to this movement of the cockroach Jana Party. Jadi movement belum 100% right ini. Nama ada kimchi mentah Samla. Kalau wei kimchi, their future is doomed. Ngam hun tanya ka Pradhan's resignation. Pak Modi udah berisau. Modi's resignation must happen too. Nampak tanya tu. Buat dia kata ke fast track court tu ngong silping laung. Bagi komen juga. Don't trust fast track court. Don't trust fast track court. Jelawan orang ini kena sikit bukan kalau political. Mereka kena IP. What's wrong in being political? Everything's political. Makanya kaji sikit kalau political dulu kadang kaji sisa dengan cost for the student future. Kadang jikun. I have children. Kadang kami entah. Jadi siar pot India kalau sini itu kata-kata. Ia ke constitution jong dari India ru tak boleh kendang. Maka siar yang BJP. Warna lagi ang di bakla. Lehkai ke constitution dari India. Siar pelajaran masih siar. Kau nak kuliah, jom. Kali kita demokrasi India. Hadu kita India kali demokrasi. Yang nak berkaitan ini kita jisar hari India. Ini kita jisar for India. Kali benar. No shit. Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kata ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.